Wat sngewpher ba kam clear kane ka video namar ka la long kum na kylla ka jar. Namar na phrang bad nadien jong nga ruh ka ki ïa kah da ka jar suda ha ka lynti ban cross na shiliang sha shiliang kane ka surok rel. Te mynta ka don hangne ha Sonapur ha ka jaka jong ka station rel, ha ka don ha Sonapur hajan kane factory Star Cement. Te ka don kane mo, hooid kine kiba ju ñiah truck Star Cement ki thoh ïa kane ka jaka. Te ngan pyni phi ïa kane ka jingheh jong kane ka jaka bad ka jingsrong jong ka rel da i ma sha da jrong kane mo. Te hooid ngi la ju ïohi teng ïa ki rel. Te mynta ka dei hangne shoot ka dei ïa nga tang ka vlog video. Te sngewbha ïa peit bad nga haduh ba kut. Ngan namar mynta nga ka kali ruh ka la don hangtei. Ka dei nga jan ka JCB na poh rel. Te mo ïong han pia ïong bru. Ma kam ni dat. Tar i jrong ni ka rel na don ta dat. Li tip dep hi ka shi sngi ar sngi le. Shi sngi da bun hi dep ko tang ma pa i jingjrong hi ka rel na da le tip ber ka. Nga jan ka JCB pe ka na. Ïa tor. Ai te ïoh biang i load. Na tu le ar sngi sa shini sha Sonapur um ïoh ban hap load. Nin miet ïoh ban hap load, ai te ïoh load mo ïong biang. Dai. Dai nang. Ma jrong. Ïoh ni shini shiliang do hali wei tiam. Ka do ste ïoh. Tu en ka station rel tai de. Pok la lieh pok ïa ka, shini da ïoh ka pat ïa thung. Lieh toh ka re, 2 sien shi snem khait, shi ïoh duh sien shi snem. Nang te bnai 11, 18 tarik. Dei thung ko. Load la da dep hi, kdok te terpal, kdok te warok, kdok te lei la da dep hi, usil la da dep hi. Te katu mem hi de sian de ma. Da chibet man da dep ïa salan ni sa sula ni. Te jan pulai te pai ni ka next video. Tip ka ïa u lei. Ïa.